This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kaladan ka jingpen tip lingba ki bor Shnong ka Shnong masar, kabadan syaki bentar Riat hakaliang kamon Jaka surak lat lingkot sa Pynursla, bakaladan ka jingpen telun bat Theh mau Khlem-Akor da ka NHIDCL kabapen tray ya kabenta surak, kabala bu jing Syier ya ki Nong rap bat Nongshong Shnong ketika Shnong. Laong magajing Theh mau kala penlong ya ki mau ban telun syaki Jaka rap hakabaki Nong rap, haki kindiat sngi baladap kila jan shalan shop haki tegi mau ki bahet bat lat da kasad. Kibor Shnong kila pentip siya ka Office Subdivisional Officer ka Pynursla Civil Subdivision kabla batha ya ka NHIDCL banam Theh mau Khlem-Akor penban kani ka company pentray surok kam sngap satya. Laong banadu ki benta Atiar hadu lat thori ki nong tray ka NHIDCL kila lum ya ki mau haken reang surok ka lampat siya ka jing telun tang sukhi bayat kali. Shosho gani ka jing telun kala poi shado Shnong briu kata ha ka Shnong demiu jong ka Shnong masar ha ka bala poi shado ki yeng sa briu. Gani ka jing telun mau kala wanra ka jing dukot ki pipe Shnong bat ki top pelang ha ka tega Shnong bat pendu ru ya ka surak pat jing kieng yat kejan syapo ka tega Shnong. Kuih jadi tasting. Yang ada punya keren, ada yang keren, ada yang fake. Minta aisa fresh. Mau ah. Kan. Tinggal di sana. Saya kena lom tiap lengkot. Tiap rumah. Tiap mau yang mati. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya